Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Mentakas ngi Nongniah kali ka jela Assam kila beteng biang ya jinya ki ka jongki ha Jorabat dak ba Khang ya ka Surok ban Kiew Shillong ba Shillong daki Siej Khang banum ailat yaki kali bandung shaka jela Meghalaya badru ban Khang yagitu ki batmu hiar shanong ba Guwahati kani ka jinya ki daki Nongniah kali ha Assam kala poi ha sngi ka balai mentakas ngi ban penpau ka jingbitar halor ka jingsha penjat ki kali Assam bar cha penmensau ki brio ha sngi ya bike rally ka seng khasi students union hanong ba Shillong hagini ki khendiat sngi baladem 행복한 거요.